Ngakwa ban itu ipi. Ime ipa jonga kisyakiat. Ngami na patakiat. Henry ublay bom nyaw silang kamat. Usay nga bat upanyang nga. Menda nga yo ban yalapat siya pi. Ngam ti pimi na galong iyeng kabagum no. Henry tang kaway. Tongin penti kena yaladi. Pangim day. Bantu ya uji suha kencing em kejogi. Abang impor yang neutral jisu. Ngishay kencing kentai peng. Abang impor yang neutral jisu. Ngishay. Iyagi kencing siapan leran. Hagan ika percay. Andai ngokwa balong ipi. Begini baru kilong tang sipor. Utrai upanan buram. Yala kejong ke kertay. Kampela nigi dulot. Yagi ay paro. Jong ka nega percay. Tang bangin yo. Tang bangin yo jisu kalabiang. Namar klem jisu. Nginam laban rong. Siya kataga yung siyong ne. Kabamahula kre ng bahadsyongi. Kat kaniga jins no share ka ilog bain. Balay ka panlong yang ibang inuwan na kaniga jaka. Ngikwa bang ngiparo. Kiba yos no ya kaniga jingsawa. Ngin boy siya kataga yung siyong ne. Kabaw try jisu lapan kre na kabantadyo nga jopi. Balay pipilenoy. Ya ka jingyap ka jok utry jisu. Kacingap kacang walor kating puna kalong ban sius pa yaki pop jangan jompi ulawan ban long kumenong pop ban pelong yang ika hak kamu kepercaya kawai kasihkan sa ino ban ke Jordan Rai jongka ong ka Bible Henry kapeneng ban ka kandau kan lekno Henry kakten ka jong akan nom lekno ong ujisu Kani kaktian ka jong oblay ka nam lek no. Jaro banget ya kani kaktian. Jaro bapan kongo ya kani kaktian. Upan kongo yaw ta upalayap na kabantah jong. Ujisu ulong ka jing shisha. Kaktian ka jong oblay ka long ka jing shisha. Omdan ka kot na ka percay. Kabalaban prof ya ka beneng kadijok. Kabalaban prof ya ka pom jikod. Nganray ka daitang ka Bible. Kabalong ka direction ni ka jingem ka jopi. Ni ka Bible kalong ka lenti siya pom jikod. Lana kaden kam ya ka jingem ka jong Kristan. Ba uday ba umday tang ba un tip ya ka. Kum ka kot school. Ngin pelong ya ka tangka kot jong ka jing tip Henry nga haban pen ko ngoro. Ket ka ay ka bala kren. Hakan ni ka Bible. Kaktian ka jong blay ka klemong. Lana pila dona ka balang. Haki niam ki jompi. Pila boy ban siya beneng. Ladangi perkat kumta kalong ka jingma ya ka jingem ka jong priu jikot bagaktin ka jong blay ka klemong lada pila long pastor pinyo ba ya ka jingem bom jikot lada pila long unong yalap pinyo ba ya ka jingem bom jikot lada pila long kinom kitkam haka balang ka jompi pila yo ba ya ka jingem bom jikot Henry tangka way ka bagaktin ka jong blay ka kdaw hangne ka bangala pule manta ka tin jong blay ko ong Ublay na ay hakon jongo yaga jingem bom jikot utaw badon ukon way une ukon ubakren yo Jesus Christ utaw badon ukon udon yaga jingem but utaw bom don ukon ublay don yaga jingem but ka jingkali jonga yapi hakane na price ngi kallo hato ukon ublay ula don ne am haga jingem ga jongpi pil badla Jesus ula don haga jingem ga jongpi pila long ujing taw batumai Pilalong ka jing tao ko batumay. Ki barem kila like no. Pim tresyo ban timsi. Pim tresyo ban bam ya kito ka jing bam jing di. Ki ba pan snail ya ka met ka jompi. Namar ba ka met ka jompi. Katay ka ying shang ka joblay. Katay ka ay ka ba Bible ka la kren. Kamet ka jongi ka ka ying shang ka joblay. Ublay shang. Hagata ka ying bala tao. Nagigtigi priyo. Kanero ka ay ka bala kren na ka tin ka joblay. Sithi ka baneng kong koret. Kalanong ka ban reo. Kadikot ka ba kat kanday. Kaong kumne. Hato pimti ba kata ka met jongpi. Kalong ka ying shang uman siya makoy. Uba hapo jongpi. Yaw ba pila yon na ublay. But ba pimlong ki jong lagi jong hi. Kiat balaya yang mana ngimnot ban timsi balaya yang mana ngimnot ban keren kektin lorni balay kadaw kalong bang ngiperkat bau play udon hayeng mana Henry la mena yang mana ki kam jabo sudah ki bapensau si yo play ban ya ki breu kinamot bau play udon hayeng mana Henry ka Bible kong
ba kamet ka jong phi kadai ka yeng shong ka jong blai namar ka eka bagatin ka jong blai hos saya gong ba lapan chat ki priu ka jonga namar bagaching bom tep lapan chat ki priu namar bagem tep ye ka tin ka jong blai ki kwaban pod yo blai ki kwaban em ka ta ka ching em ka ban so ba yo blai Henry om don lanti ban yalam yaki kim tip kum no bakin yad manganan kong manswa hapor banganang samla ngakwa palat banlay sa silong ngakwa banganlay pala ha silong banganlay school ha silong Henry ngam don lat ngam don lanti kum no banganlay silong don breu ban yalam yanga di kalong rukum joy yaki breu ha kinigasi ki kwaban kala ka bamot ki kwaban ban so bhayo blay kat kumba ublay kwa yaka chingem ka chonki Henry kum no bakin yad kim tip de kum ta lok bayay nga haban kren yapi kaniga ching shisha ngam don 411 hakishnong ki thaw ki jong pi lesi ngem laban wan Henry hang ni man ta pios ngau yaka tin ka jong blay to tip ba kaniga way ba ka met ka jong pi kadega ying shong ka jong blay Pim tip ba pilong ka ying shong oblay but ba man sim oblay o shong sa abo jong pi Tila da uno penjat ya kata ka yeng shong ublay ya uta kenyu ublay on sa penjat namar kata ka yeng shong ublay kalong ka bakhoj ka balong mapi om dai ka yeng mane ka bala shna da kilak ki kalor ya kan penlut dan penetrat ya ka yeng mane handai ublay on nga klam shong kam dai ka yeng mane ka jika shong ka changa kamet ka jongpi ka dai ka yeng jaka shong ka changa om ublay Haying mane kimju nang balor ni namarba inamot ba uplay udon haying mane kiklat ke kane ka jing shisha ba uplay udon ha ka jing em ka jongpi badla da pi penjot ya la de uplay run sa penjot ha ka ta ka sngi ka bakado Henry ha ka klip mat ka banga pdiam ya utrai jisu pitip na dai ka nomor roi ko yar na dai ka nomor special number ka banga la yo ya ka jing ero ne ki temen basan na la yo ya ka jing ero na ka baro ki ro yang namar banga smart balen chiga jinga sing namar banga smart ban tray ka kam ka chongle Henry nga smart tanat pat ban roi ye ki to ki jing roi par thai nga smart tanat ban shot ni ki jing shot par thai namar bangam tip ye ka ki jing shisha bet ba u playing ye ki to ki priu ki jongo ula de pnya klat na do nang ne na par thai ublay la panya khmat ya ka jingem ka jong breu na du nang ne na perthai ngangam tep pikane ka long ka bashisha namar banga nga ha ka jing so thu junga nganang mot ba ngila lek ba shi ka jing seng ngila bat ki lam brot ki nam la ban em lang bat ki blang namar kata wat ki nam ablang brot la ne ki nam ablang ha ka ne ka perthai ki nam la ban ablang bat lang brot bat blang ki nam la ban set lang yi ki lang brot bat ki blang namar ki blang ki long ki ba shalap bat ki lang brot ki long ki ba chem no ka long ro kum tai ngi kum ki khon ki jong lai na du nang ne na perthai la do ni ka ta ka sil ka jong men se ma khoi bal la pen ya khlat yangi ben ba ki khon ki jong lai ki bala pen thama ya la ka jong ka chingem ki bala pdiang yo tra jisu kim treshu ben ta ya ka pam khoi jong ka ne ka perthai kan shwa nga long ka breu ka bakum ka ta ka balang ben sim jong balai ka ta ka dorin ka jonga ben ha ka ta ka por nga ka la ka bamot but anda nga la lai thai haying ka egal assignment ka ba utrayo aya nga ningkong kong ba ko khon na do man ta ka si wat number roi perthai shu ko khon jonga na do man ta ka si ngalalo thalalong ka khon ka jonga but ngalong pa jong pa wat number roi perthai shu Henry had dairy jonga ngarwai ki roi special number ngarwai kuayar Henry ka don ro ki jing roi perthai namar bangam tip ba ka dai ka pok ngam tip bala dengan le ikine ki ai ka pan so si yo blai om dan be hikaya nga om dan basneng nga wat lang la long kristan la slemba wat lang la jing sing la de ki popo snem om dan do pan so tu nga hey kataw namar ba blai la pan ya khlat bat kani ka tin jom blai ro khadu khadwai ngan puli apreng jong phi ha kani ka no phai sni ko ong kum ne na ka shithi ka ba ar nong ko rin ka nong ko ben riu kad khot ka ba khat saw ko ong kum ne to wat long phi ki para ba ye kit lang kor lem bat ki bom ngai namar ka hok ka don ka jinga lok ayu bat ka bom hok bat ka jing shai ka don ka jinga selok ayu bat ka jingdom bat u kresu don ka jinga dai ayu bat u belel
lem da phim kala ka bamot ang katin jong play piparo pin jot no namar kata uplay kwa baga jingem ka jong uplay kan jot no uplay kwa baga jingem ka jong uplay kan jot no kwa ban pin im ye pi ngatep dan na pleng jong pi sha khom sha te aga jing mlen bas neu pi kwa ban kala ka bamot hanrei phim tip kum no ban kala ka bamot kani kala ngan pli na ga ban ta jong pi ha kani ka por ba uji su dang ap ye pi ado man ta balai ba umpat namar upamon ba ka wairu ka man sim kan jot no udang ayai ap ye ki breu but udang ayai khot ye ki breu udang ayai peniang ye ki breu ki jong ki ba long la kloi ki ba IT ha u ki ba ye chi sha yu u daga donut baro balai ya thu lem shiki wai pat de kani ka ching et ka jong oblay la dangin pat kala ka bamot kangin kala ka bamot no kanang mau try jisu uyo ban thau thamai ya ga jing em jong a jong pi don kami ga jing duai pi la ban wan chene shakman wat num le ran akwa ban yu thu yu pi bang ngaro ka IT la ga jing em ka por ka ba ni pelong ya ga jing sangilap ka ba kum kani bat kum ni ngalong menta nga shakri yo ne oblay nga iit palat yo ka daw ka long ba kula palat yang na ka dijok jing nga ipalat yung kadaw ka long ulap kan im yang nga long ka priyo ka paladu jing kermen kam don jing sok ka don ha kawai ka sni ngam don jing kermen nga kuaban penyap no ya laga jong ka jing em namar ba ngam snow man toy ngam snow ya rangkat kertan habang ay im makani ka percay hanroy hagum kata ka por u jisu uwan ban khot ya ka jing em ka jong bala habang shash kor ye u change ka history jonga u change ka jingem ka jonga